Wat hapdeng ke jingkhang dam ke sorkari kisnong githau na kamenta banyada na ke jing sapriang jong khunyang jingpang coronavirus Henry kirurang ba jong ka right man saw seraship kilami men hakasi palai bandrakhi ya kalengkhu Snem ke basipho jong ke jing sha se diap jong ki sangut kirang ba khasi haki puli asam Langpih kabalaja ka sautrik jumang araja sipho kirurang ba jong ka right man saw kila dep tha pensai habaro ki bawan banyan rengkan bakin but enti kendon blok tha dak sarkar lengba katnat jong ka koi akhya badai ban jingai uai na uai pat hak chimpulong yakate jingkan mau buram Ahmad umot sa jingkan mau balate dak right man saw hayu Langpih lapenya ya ka jingrakhe do ba Hindu samakha chairman ka right hakabai don rengkat dak kinong lam bat kit khot ka new trap youth council rimuliang bat katu ka ningut kirang ba rengkat ki sodar jong kisnong mojan lembat kilong kemi nak te ka than Kalong ke ke jing susik thang nang banta jungi hakitu gisni bal kalong ke jing sngau blang ur kata-kata bana kelang jungi khen makini ki sangut kele kita geru slur jong kari berkali kemau gila dai ban Shah war ke jing yap namta ban yada yu put usam hane te kani ka por manta wala ke por ka jing khangdam hanrai kumban kan mau burom ya kani ka por ya ka jing klat no jong kini ki sangut kirang ba Iwan hang ne nang taman kenmau buram iki ban ai ke buram iki wala maki kila lek na shadwar jung belai henrei nak lang jung ngin yai kenmau iki maka nam ke buram iki kaya sa junam đây cái suy cái bà nâng con nâng sạp ấy cái bà đọc post năm trong cái này cái bà dập sạ Siat bắt cái này cái kulit asam thì di sengsi ban perkap bà hai cái này cái por bà là tông khu coi cái này cái jing jia cái bà long cũng này là phần long barok coi barok si perthai don bat đây tăng kari barok si perthai kalajia cái này cái lockdown trên mar kata kemudian na kaliang ke jungi ngilelei ngila perkat ba hakane ke jingdap posnam ngila perkat ba kumno nginle khamha bat nginle na kham janai ya ke ban rakhi yo ne mat jong gini ki saungut ki bala sayap martel nrei kane kemudian ba jumlah syuk ban le lene ban rakhi ban pendon burom ya gini ki rangba kebala sayap mater nomor ba kadon kene ke jingjia ke ba sai khot ba ang ba kala tre salon sar ya ke pertai bro kene ke jing pang klam te nomor kata kemod ba nagaliang ke jongi kemod menta kemod ba tanggawai ba tongin ya tre sirem agini ki Snem juban soban lada jia ba ke pertai kala like na gini ki jingma kum gini te ngala ban le nu rei ya mentahi ngimla ban le nu nama nadu sarkar kami nadu ki state paro ki ndai tangkawai ke state ndai gilai tongku ya kene ki jipang te namar kata kemudian hagane ka por ban kwa ban abu ya kene ki setiu lane ban peni tang kidak ke barit ban pedang ban ai burom sekini ki ba ki rirong ba ki bala sayap martel na menta ka jaka bat na menta kari bat na menta ka jaj benriu paro ba lasim di da ka jing len yalade ban sayap no na ka menta ka jaj benriu paro ka jingwan ka jongi henne menta Ngut ba ka jing sisa na kaliang jongi kum ka hima ka it ka himaru ngi kwa ban pendon burom ko kerpang namar kene kesngi kala dai kesngi ke jingdap sipho Snem pura jong kini kirang ba saungut ki basha siat yap ha ki pulit asam lengba ke jing yeki lengba ke jing yakini na ka banta kene ke jaka ke be dai ba putusam hapo jong kene ke area ke jomi te ngapen pau wala da maki kilalek hakmat keduar ke jong bleiru ni penpau ke jing sungu ke jing sungu buram na ke benta ke baki kila Shah martel na ke benta ke jing im yelede simet na ke benta ke ribat ke jai bendru dengan penpau ke jing ai kulei ya kini kis saungut kiri urang ba ke bala Shah martel na ke benta ke jong ki kila ino hasyadin yele ki jong ki kun ki kiti
ayala ki jong ki kur ki jai kim sem la khen shu na ka banta ka jing ka jing shan ka jong ni upai ba ubadon ha po jong ka na ka jaka ke kunjuru ha ka ne ka por wat la da ka sarkar kala penbek bat kala pelong kum ka lok dau mo ba kim long shu ki pai ba ban ya lum le ne ban ya lang ndai wat la kata na kalyang jonga ngala sim khia ngala pha ka masai shwa tha deputy commissioner ru na ta office sp ru te badi sar jongi badon sene ru ngala le ya kendu te la kumno ngin su pelong tang kum ka dak mo ka balang kot ha ka ne ka ni ban kan mau burom ni kini ki saungut te ha ka ne ka por te lemba ka jing kwa ka jongi ban kan mau burom ya ka ne ka jing dap suppose nam ha ka ne ka sautrik jong ne benai pasan hajar arko nama ka jing dia jong kini san khat sautrik benai pasan hajar sipo te mental adap tik suppose nam ha jing sisa bala adap sipo nila dai ben le khamba tang ba lengku ka ne ka jing dia